Ngadap lagi jing kemen ke bakrau sin ke por ke Bantei ke bang yo banyak keren ke ketien ke jong blai pedeng jong pi. Ke ketien ke jong blai ke refreshing ke thymmai ngi. Ke ketien ke jong blai ke pendap bor ke pendap ngi syara ke jing kemen. Habang ipule ka namar ba ke ketien jong blai kam ju bakla. Ke ketien ke jong blai kam duna hang no ro. Pa sin ba ke ketien jong blai ke la keren katakan long bet sin ba blai la kular katakan jabe nget hakan ke sngiro ke bo blai keren kan long be kum ta thik ya ke jing im ke jong pi hagan ke pon kwam ai khuble fi we baro aga kerteng ke bathiang tam ke badan bor tam ke jong try unong pen em jungi u Jesus Christ bagang nge ke ketien kan long jing ker khoi fi ngala pule ke ne bun sin ngan pule biang ye ke ne ga benta na ke lenong na ke dekat na ke kitab Isaiah ke lenong ke ba saupulai ke dekat ke ba khat khandai ke ongum ni hakmi ngan ne ya ke ba thymmai minta kan mi no finum tip ya ka kani kalong ke kentien ya ka ba utrai ukular ya u Israel larangi pulih haganai ke por ba ukular ba wang wat kan mau syu ya ka barim ke jongpi ya ka pop ke jongpi ke jingle sneu ke jongpi ne wat nom perkhat syu ya ka ke jingnuna ke jongpi ke pilale nga namar hakani ke sngi wong try ngan le ya ke ba thymmai. Behold, I will do a new thing. Ngan le ya ke ba thymmai. Hakmi menta ngan le ke ba thymmai. Badeng ta wong menta kan mi no hatu finum tip ya ka ba mut hi ha ba blai upen thymmai kam dei ke beri kam dei ke ba mdan bayu i hinrei ke dei ya ka ba utau breu ba mat undi yok khmi ya ka ta but undai tip shisha bakal ajakum ta ha GM ke jong u tadeng ta ngani ke sngi kwa banong ifidan na pning jong pi fidak im ke GM ke ba kum ta mo dang im sa ka to ke GM por mendai dang im shim ha ka pop mendai dang im shim ha ke jingle mendai long Shillong kum tu rio mendai sa haju ka jinglong mendai haga dikia haga tanglang haga auria nang ta sakut sa haga tagi ya ka ba fi kwa shaban light nri phim light ne kwa ba ngi fi ke sngi uble umpet ya tagi jing duna ke jong fi uble umpet re kata ke jing bakla ke jong fi wong hakmi haga ne ke sngi ongan le ke ba thymmai fi ka ba mu haga ne ke sngi utrai unda pen thymmai ke jing ke jong fi utrai em unda ai fi ke bor wan ai fi ke jing pen sle but un pen kalasi sha ke jing ke jong fi na ke jing long marau sha ke jing long light lo dan pen jong fi sha khom palat hagi kam sneo ke jing ke jong fi la kwalat la yak sa baro shi kata rai predict haju haju dan pen jong fi long kum utau reuniam da pe chabar te sha la i biang bahai re hayeng asem jong fi ki ke jing long ke jong fi ya kata ki akor ke jong fi kam long shisha ba kin snow tenat namar kata ke jingelap ke jong fi kata ke jingle ke jong fi kam ya dei kat kum ke ketien ke jong blai tadeng ta ka ketien fikran ke ketien ke jong blai henry ka kam ka ba pipi le ka long thongpong ka ba pendom ka ba penbitar wat i kita ki bahayeng ke jong fi nget le se fi lalong utau reuniam u ba padap yu men sim ba khot ai ngo e blai fi lalong reuniam henry ka jinglong reuniam ba ya khle lang da men sim ba khoi em kata ka dei ka ba kham kong san in pe ya ketien ka jong blai ki dan spongot ke thei soti ki reuniam ba ki re khoi kini ki reuniam o ki snow wal adon ka ketien re kim dan ka ompniang tadeng tam ha ka por ka bal apli ka jingkhang em ya ka ba kin rung no sha ka jaka jong ka jingkhawai kini ki reuniam o ki ong iladon ya ka syarak re kim dan ka ompniang ki haban light wat ompniang berkat bagi dang lej wat ompniang kata ke jingkhang kata ke kerdop ke lakhang tadeng ta kini ki start pat ke ke baki ki le ke donro kata ke syarak ki donro ke ompniang tadeng ta ka ban film de fin long tang kita ki reuniam de fi de ben long kita ki breu ki badap do men sim ki badap ro da ke ketien o si sha fin long kita ki ru khoi ki jong trai ki ba ya ba ki ba sha elam hau men sim bakhoi tadeng ta fi kwa e kata bor kata fi ngotho ba ke jong nyam ke jong fi la pen lang ai fi ke jinglong niam ka penlong ipi haju syaju pen sakut sa ipi haju syaju utrai na maru ipi thrang ban chakri ublay un aisha ipi yumen sim ubadai umen sim bakut umen sim joga jing shisha bat nganget nadu menda kesngi ong hakmi an le ke ba thymmai ndai shu ba fisule tam pendak program nem dei ba fisule tang ban shupen i shaban rai fin da long shisha nadu ka download bat deng ta ka banang ipi ada fila IT ala de shisha ngane ke sngi ke spa persen ke jongpi pinyo diang ru ya ke spa persen ke jongfi
kadang pulih ke ketien ke jong blai ke i hang ni baladangi ai shautrai kata ke 6% ke jongi u jisu anggom ni nangi pulih ke ni ke por na Matius no makat khandai kene ke khot arab khandai ke khot ke ba laipo ko unu no baro ru uba i no i yeng la ni gi men bo shin rang ni ken thei la ni kupa la ni ke kmil la ni ke tanga la ni gi khun la ni gi bri naga benta ke kerteng jonga unyo shispa sha ya kata bo unyo ke jigim bam jukot ru hendrai shibun nagi ba long shua kin long khat do bat ki ba khat do kin long shua u jisu ukran sha hang ni ong lada pila ai shi sha i kata shispa persen ke jong pi shau trai kamut kata ka ba wan cha pi ru kanom dei kata ka ba long fake le ne kata ka ba shu long le men le lada pila ai shi sha shau trai na ka donut baro bala ala pi i baro pi bu nang kong mi u jisu ke ji im ke jong fi trang sha kum ta pi sliang shi sha kum ta kwa ba nong i bo trai ron ai pi ya kata shispa sha kamut ki briu am ha fi each chau try ka donut ki briu kin each pi ka babal ka ong ne unu ru bala i no ke yeng i kin men bo shin rang kan thai ne k pa ne k kmil ne tngal ne ki khun ne ki bri na ka banta ka teng jonga unyo shis pa sha ya ka ta bo unyo ke jing imam jika shis pa sha kamut unyo ya ka ba shisha ha ga jing im ke jong tadei ta ka ne ka sngi kwa ban ong pi utrai ong ha khmi an le ke ki ba thmai na mar baro shi ka ta ka dei tang ka ba shpni shabar Henry kamlong si siya kumtaba. Ujisu ukran ni katamo. Abang ngapuli ka ni kapor na gospel ka jong Matthias ka nom arpulay. Kadakot ka banang kong ong ni. Onda kumtaw Jisu layalap. Agi pa iba. Badagi senran jong uda ong kinong toa bagi parasi kisyong hagay jing siyong Moses. Namar kata yaga aka barok kat ka bagin ong api. Ban sumar to pin sumar bat to leru. Henry kat bakum ki jingle jong ki piwat le na ba ki ong te kim le hi pi ujisu ong ngai i ke jinglong fake jong kini ki nong tho abal ki parisi mo kini ki reuniam ngai i ke ta ke jinglong ka ba shule men le ke jong ki hikai hinre kim le ki hikai hinre kim im tarau trai ong ni na mar ke ke baki ki ong to sumar ba ke e baki kin le ru to le e ka ta hinre wat le pat e ke jingle jong ki ta ki parisi ne ki jingle jong ki ta ki nong tho Neban im rukum kata ka jing im ka baki ki im ka ba Shillong bitang na ka ba shabar kam den na shapo tadin tang kwa ban ong fi kumba dan ba ong tin pareng mo practice what you preach nani to le ek ka ba pi alap ki parasi ki shule men le alap men rekim im pat kat kum kata ka jing alap kan ki kran ni ka tin ka jong blai rekim im kat kum ka tin ka jong blai ka tai ka dei ka ba arsap tadai tau Jisu ong ki ba arsap kini trai ka ni ka sngi kwa ban ong fi ba kata ka jing arsap kan le na phi bo trai ong ngan ai ha phi ka ba thmai akhmi ngan le ke ki ba thmai ka jing arsap kan le no kita ka jing le men le kan le no ba kata ka jing long le reuniam ka tar kan le no ban kwa ban ong fi la da fi dei uriu pop ro wa em ka pop la le ka pop ubak ya kersum ka pop utrai ha ni ka sngi ru ong ngan pen thmai fi ba ngan pen thmai fi kong hakmi ngan le ke ba thmai menta kan mi no ato finom tip ya ka fin da tip da fin da i tat ya ka bo blai un le ga gm ga jong fi ta den ta kwa ban ong fi ka ne ga sngi la ga gm ga jong fi ka khuslai la ga gm ga jong fi shu jaw mat bai utrai ong ga ne ga sngi hakmi ngan le ke ba thmai un pen thmai ga jing dai ga jong fi ga yeng ga sam un pen thmai ga met ka phat ga jong fi un pen thmai gi khun gi jong fi un pen thmai ga kot ka khya ga jong fi un pen thmai ya ka ta ga yo ka kot ga jong fi un pen thmai lo dong sedong na maru trai ong ha khmi ngan le gi ba thmai habo trai u le ga ba thmai ta de ta ka ban ong fi ka barim ka le no ta de ta trai ong kan ma shu ga barim le ne gi bam cho par khat shu ta de ta la dau trai ong an le ya ka ta am phi no par khat shu ga barim ni ga long ngom ta ni apang ngom ta gi jing ang ne gi jing le ang ne o gi khun ga long ta la dau trai ong ha khmi an le gi ba thmai wat kan ma shu ga barim kan kut kata ka ba man shwa kan dam no na do man ta ga sngi la da ga de gi ta gi jing le ga yin ka sam ga jong fi la ne gi pop ka fi la le ne kita ki jingle bakla ki jong fi am ka ba penram fi ka ba shon ka man sim ki fi do menta trawar kan mau shu kita ki baro lam ne ki ban shwa par khat shu na mar hagani ka sngi en le ek ba thamai fi tadeng ta habu trai ule thamai means thamai tadeng ta utrai un thamai bi fi nge puliak ni ka poro lagi kitab jim pau ni ka lanong ka ba ar huai khot ka basan ka ong utau bu shong halor kata ka khet pula ong hakmi nga thau thamai ya ki e baro
uba shong ka khet u Jesus Christ uong hang ni uong ha khmi nga thao thymmai ya ki e barok kum ta u e badan u Christ ulong ujing thao ba thymmai ki barim ki la do no ha khmi ki e barok kin jalong thymmai tadeng ta kwa ban ong fi la da phi dan ha u Christ si shau ong ngan pen thymmai fi la da phi dan u Christ fi sa u barim la da phi dan u Nongkhryiem fi sa katu ke jinglong rim ke jong pi katu ke jingle rim ke jong pi katu ke jinglong mandai ke jong pi sa katu ke jingle mandai ke jong pi katu ke kam mandai ke jong pi sa jo rei ngakwa banong fi ke ne ke sngi try ong ha khmi ngan le ya ke thymmai fi ding ta kum ta la dau udah no Chris la fi nget ye ne ke tien ke jong Chris la fi nget ye ne ke tien ke jong tra si sha fi ong try ngakwa ban im si sha ke jim ke thymmai ngakwa ban im ke jing im ke si sham de shu ne ke jing im ke balong fake ne ke jing im ke bashu le man le ngakwa ban im si sha ke jing im ke thymmai bun sin fi le man le ban long riu blai ne fi le man le ko ba comment le fi le man le ko ma riu spa fi le man le se kum kita ki bru ki ba bet ki ba biang fi le man le ngakwa ban fi kita baro kan le no fin long be original ba utrai am udah pelong si sha kum ta da fi sngosi utrai si sha un ai fi ke jing kimen de ban shu le man le gom ba pi kmen la ne pi le man le gom ba pi dap si sha da ka jing su tra o ha khmi an le ke ba thymmai ha bo la ong kan long si sha gom ta pediang ni ka ktien jong jisu ba da vi pediang yu jisu kom ta la da fi don na ka ktien ke jong jisu kom ta ki ki barim ki la le no a khmi ki barok kin ja long thymmai ta dei ta tra ong ni ka ta ha ni ka sngi kwa long fi ba pla sngo rem pala lagi jim ke jong fi la fikin mau ke people le ke jim jong fi dan na peding jong fi ke ni ka por fi sngo biet ba na mar ba leng ba jong fi ka ying jong ke ki la jat fi shong la ka shong kurim ni ubreu umdeu tengah jong fi udeu tengah pala dan tengah lupa pa hoi men ta fi mi shong shu an re ka ta ka men sim jong ka jing pen rem ka wan na mar ke ni ka ying ke jong ni ubreu ka pat fi sngo ba ko ba pila ben ya ka ta ka breu ka ta tengah ke jong ta ubreu kwa manong fi hangani ka sngi am wanam dan shuk ta ka jing sngaw wanam dan shuk ta ka jing sha pen rem wanam perkhat shuk ta ki eki ki barim mar fi la im ke jing ko thymmai am kata barok kan le na kata ki eki barok ke men shau tra wat perkhat shuk ki ke ba men shwal ne ki eki ba la le wanam perkhat shuk na mar khmi an le eki ki thymmai na do men ta ka sngi ha ka jing ke jong phi da ding ta khmi lenti ya kata ka jing le thymmai ke jong trai but you skin will try open thymmai on pen thymmai shisha but pin the snow shisha kata ka jingta na bar hapidan na kata ka jingdum jo ka jingim hapden kata ka jingkit ke bakhya ka jingim ke jong pi but pim snow thu shu kumnongan le pim snow thu shu kumnongan im kumnongan light na kata ka jingban khya jo kata ka jingkit ke bakhya ke jong pi but na kata ki dum jo ka jingim utra ta pm pinong ani kum nom ta ka ja yo ke jim jonga ta ding ta bo trai ta am phinom la ban song thu kum no ka ni ka long ke e ba ja kum ne nga mar ka bi sngo be kum man weng no sndon o ka ta ka jingkit ka ba khyak shu lat bi war na ka jim ke jong phi ba ka chwan ka ta ka jing sting ka dar ka ban sim ke jong phi na mar ba utrai ha bu le em un le thymmai kum ta ding ta ka ban dwai ka ni ka sngi phi yo shai ka bor ka ba thymmai phi pang utrai ong ho ngan ai ka koi ka khia phi ngan pen thymmai ka jing pang ken lek no ka jing pang ha ka do ka jing pang ha ka man sim ki jong phi ki jing kit ki ba khia ka ba phi kit utrai ong ngan pen sting ka dar ki ta baro ine dwai ka ni ka por man ta trai ngo e me ko pa ma ong a khmi ngan le ki ba thymmai trai ngan nge ha ka ni ka sngi ma pen thymmai i ba pen thymmai ka jing long ka jong ne khon je me trai pen thymmai ko kon rat ba ka ni ka jing long rem baro kan lek no ngan ka sngi ke barok kan long thymmai kat kum kan lenti ke jome kat kum ka ktien ke jome me pen thymmai kong ro trai sha shong kha ka we hedin ka we ki khon we pa ka ke sngi ka kwa manong fi ka ta ke jing pen rem ka ba phi sha pen rem sha kran ben si sha ki ta kin let no man ta ke sngi ya khami en le ki ba thymmai do man ta ke sngi fin yo e ke jing suk fin yo e ke jing kmen ke jing tengen ta ke jing le ran jo ke jing em ki ta ke jing sha nyo ben jo fi barok in let no utrai ongan pen thymmai ka mo ka man sim jo pi kan thymmai mdei da mashu kmen ha ke kamba an rei ka pen thymmai si sha utrai pen thymmai ka man sim jo fi fin yo ban shakri yau ne ken u ba pen thymmai ya pi si sha ken long ka lenti ha kri khlau
berkiwa agar ikin ja pisngau ko mapila ja lenti pisngau sham dan lenti shu andre kan sngi utrai ongan le ki bathamai unle ki bathamai fini i lenti ki bathamai ki jong try aga ji im ge jong fi sngo shisha ko mapidan haga taka rish app ka batar khong ble ongan the no human sim ko book halor ge ji im ge jong fi par haga ni ga sngi ke mutiki wa ba akin mi shisha ki human sim ko jong ble unda toit no akum ka taka wa haga jing ke jong phi ban finas no tho shisha ya kata ke jing dap ke jing slay ke jing command ke jing sok kabala pendap da omen sim jong blay ke jing jong phi adwai nom da ga singi on kun slay ki kun ki khti ya ka trai ka khta ga yo ka kot ke jong phi ya ka ram ka sha phi don ke jing le ki baru kom sha te a ka bor ka khalai mobile ni ki game mobile ki bon ki mobile ki bami ni fi de sha te sha khom ki ta ki jing thok ni skor ke bon man ta ga singi utrai ong nan le ki bathamai happy ko khon jonga ngatep fikwa ban lat ngatep shisha fikwa ban e no film la andre man ta ka sngi ngale ki bathamai pa ki ying jo fi kan thamai no man ta ka sngi kita ki u au kita ki chakri chakra kita ki huri hura baro kin let lut ba ki baro kin jalong thamai ka ying jo fi no man ta ka sngi aga business jong fi utraun ku ki baro kin jalong thamai ngai utraun wan lam ki customer ki bathamai kita ki client ki bathamai lane kita ki breu ki bathamai ka ba onan lam haga dukan ke jong fi na ke jing trai ke jong fi baki ni ke long jing yer khu shi shai pi la kita ki barem ki mancho utrai onwan lam da kita ki bathamai adwai ngakar khu fi ke singi hakmi ki barok kin jalong thamai haga tengu jisu adwai ngakar khu amen but amen tadi ta kwa ban fi ne ke singi onam ku slai ke ru hakmi ki barok kin jalong thamai pilong jing thao bathamai badap da ke jing it badap da ke jing suk da ke jing kemen badap shisha da ke jing yang ne da ke jing subun da ke jing ya sha slam da ke jing jam nuat ba ka bor hala di fil long ujing thao bathamai badap di so man sim da ke bor man sim belen ka khu fi nge se sham ka bli shibon amen